Kejingja sha kawang tiar gas nalor kejingsha tiet sha bom lathi kitrai bat nongnya trok ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA hakipulit ka East Kazil District dang hakini ki khndiat sngi ki baladem lala ban sakhi ya kejingmi ki sur penrem na ki babon ki kanhon nalor ki riu simet ha ka new tarik na wieng arjar persen ka new trap integrated territorial organization hitu ha ka jialam ba donbok har president kalapoi halat maur keneng ban a jingkersan ya kani ka association ka badang penlong ya kejing khi habakren silat patai kubor uba donbok loong ba watla kadon kejing isi markeliang henrei habak ka jeb riu ka dawa kidei banimi lang bat kata kadei ka menstrim e jeb riu nalor kata loong ru ba kum kaseng kan a jingkersan ya ka MCTODA namar bakimat jingdawa jongka kilong kibadan nongrem hadian bangilai i ya ka jinglek bor jong sorkat amar gade haji ka jing thak ko sorkar bar kala mi ru ka jing pendram naki katto kat ningut kita ki minister habi ade bat pisia ki parodok prasnam ki ba im jakpo na kani ka kamai nya kali ngi don ban ong tang kawai ya ka sorkar ba piong ba menakani kitu ki ba syakem ki ba kini ki driver ki pemblok ya kalenti ka sengking ki penthot ya kalet kawan anbu kawai ka jidak jingkeli khamtam ka sorkar jong ka NPP hakapor ba pidon rally pi blok ya ka tulian ya pi pat kem nan nai na ide ban ya sai kata pi ya shong skuti klem helmet kila ada wan siu na mi ko ka fine menta andre ya kini ki paradok prasnam haba ki shubha penthai ya kita ki kali namar ba kita ki company kim siu kita karia namar hau benai February riu tarik kila ai kan ni kata ka fair kendai tengka haka top road black top road Sepau tengkai gravel road bat khatar hadian nang tu pat kaju haga hobenai arp santrik September hajar arp hopat phila penkiu ya kata ka riet ka poi haduk khatwei khatar bat khatsau pe ke sarkar kumno kale jo kore psia hadu mentang ngitip be ya kata ka khandai tengka per metric ton dan haga kilometer ibu jingkeli ka sarkar balai pimpen sai ya kini ki driver truck kamtami kini asan bofer pimpen sai tangkat tu kat ni ki asan kat kum kitu kilat patai kubor nilai isai baka don sisa ka high level baka don sisa kata ka jinya sam slip tang hapdeng jong ki katto kan ni da kan mau habu pat ba ujiet jp uklem jiet da kata ba pinong ba pinde siliang ba yunta yu wei nai khandai tengka yu wei ai san tengka yu wei pin ai kasau tengka ngi kan ni da lele nginum pedang bat na kaliang ka jong iru ni ai ka jing kersan wat la kada don lingba ka social media ka jing sa kan thok unong jalam jong ka MCTDO DA asukwa ban keren tang sikentien ho ki kam ki don kita hau brio melak ban laj ban len ya kata kepala dep dan ringan sukwa ban keren sai sika beri bakah nyau trap ya kajat ban rio hibrok kawai bateng teng ngam itanat dur je pisia pem itanat dur linga henry habaka jaj ban rio kadawangi habanya mi lang kata kadiga mensim jaj ban rio henry ladangi ya ti tolong bek ngina ya keren bek kita ki rio rima to hau ya kan mau kita ki patemen meitemen jong piyam pidang la se ngimla em ne kum no pi ong pa ba kai ki kemensian hingi dei ban ya kon ban le bat ngin bu sendon namar ba kala mi ke kentien ka bakren ka ba ong ba balai ni dei ban ya ki sa jente health pi wan ya ki support is kasils kam lelei la de pim pelaj ye gini ki nong yalam jong ka meklia kul truck owner driver arshan ngim ban se ngin sale ya ki hayang la jong kata ka yen jongi ka de sekretariat namar ya ka tela sna da ka psa ka jongi hang ta kai bangin pen i ya ka jing sha pi kwa abingin wan hayang ni wan senran mengi sa pembet pisia kan par kajing dawahi in i bet ha kajing start namar bangi kum kajat benri hi teli koi kwa ba ha kajing start jon kene ki nong yalam ki ocean ba kin dawa ban pelaj unconditionally claim da bu kondon namar bagi ki claim le ya ka kambe an henry ki le kat kum kan notification mano basnai ka notification de sarkar mano ba penslur de sarkar te lada ke sarkar kadang yaile kumne to komut thek lada ki sngo palat baki kwa ban phariai ke jat benriau dak baki ong ba ka east jainte hills ka west jainte hills ta balai pat phidang lechim ya to kasan phulak ko NPP kata ka east kata ki semen plan kam dei sa na po east balai philip sim dak pisa jong ka east pan phila dei ban kernga em wat num phariai ke jat benriau ngingin num stanat dalai ro tang daga benta ka political gain tang daga benta ka profit ke jong siang nginum pedang namar ka jaj benrio hi jong hnyok trap ngilong ki bay teli ka bay balada ka poi kano ka jing tunjuk ru
kumbala yi na kapor tang sukta igi kita ki cement factory ka don be jing shop jing bom ngindal apik te ko nuksa ka public hearing jong ka top cement ru syak bom ka bala slam hadin nang tu don ki ba persyak tu ka neru mi biang kata ka jing kulmar ka igan dia tang sukta igin ne bar sko ru ngangan ban be ngan pengsan biang ya ka jing hi jong pisa ki truck driver ka dei ka ba don nong rem bat ka long ai ba jin ba phia lek dei sakmat ka kuat ke sarkar ka long ka bala rem lupa kat kum kan ka notification ka badan akti ka jongi tas ka wei ngapa ban oi ga jet ben riu yami ladam pem mi menta la shai enda phila temen la lagi khon gi kti jong phi ban sa bom la da phila ra ding do phinum la asu kan baha bangin the ka sna menta khanang ban suk ka pateng ngim dei ki khau put ringi dei ki ruslor la da uwok yang nang ba upen i ka lenti pa em clips em pani klenti torat sing pani klenti te bal ki kilan la dia bale hatong kamdes ka por ka jongi namar habang ngidawai ke ngidawan na mata ke khon kita ki driver tok ki don ki khon ki kiti ki bale school ki bale class ki ba hakawai ki si kinsa pentelun ban yalam ya gari ka jat ben riu te la da phi kwa ban pembej palaj no unconditionally ba pembej no ikani ka kam mardor kat kum ka an ka ba philasna lum kum ta kumbangan ban bian sen hek no itu ka jail ko jong pisa tangkatahi habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.